tang kedau baklik ia ki website link belapa ada ki unknown number hapa ke WhatsApp shah sei pisa uwei Samla napoh ke bank account. Ki don hadu sautli ki benta ki bagi ta ki rusnu ki la man penbiet tat hadu bagi yok ban sei ya kete ke pisa naute Samla. Keblei pi ki paralok be ya juma ki bagi song tenat ban pe ban like ya ki video kumjuru ban subscribe ya kene ke channel kalau wei ban sandu. Kumne sa simpat ng pryang song bahai pi siya gane ke benta kebedan kam bah bangi de bantip hamtam ha gane ke juk start benta ke baki briu ya siwit da ya ki tiar kita lengba ke online ki atre yikta ya ki kam di jamba pher berter lengba ke online ka jengbut jong gane ke video kalong banun ra ya ke jingtip siya ki weipat ki bom patip kanang bikin like na ke jing bat kita ki syak syukur ha kita ki riusne la la se benong ha ki katu kan nengut kane ke video kalong outdated kadau kalong badala de kila yo mat lani kila adaptif yeka Henry haki babun pat ngatharai kanong kajing tip ke bathamai batan long ru kajing gerku namal kajing tip jengki ya kajing ma ke bami na kete kejat kam klam da islami kepo nya poino syakane ke benta da ka bangin page kumno ute usamla bulanang lastat udangat haki hukum kite ki apot kane gede ke jingjia ke shisha ha ke ba ute usamla ubolong ru paralok junga ubom syam lakwa ban tempau kerteng ulai tu batang na kedau bau klik ya kita di website link belapa da ki unknown number hadu arabsan hajar tengka usyak sei pisa napoh kata ke bank account jong hakano kur kom ba kita kirsnu kila ben sei ya kata ki pisa yang ini baik mentah hakawai ke sengi ulai tu baladon ke wei ke brio ke ba itu setia kalau mesej ya ha WhatsApp da ke ba kamil de ba ke de ke wei ke nang tray hakawai company kat kum gajing tu jung bat tite ki screenshot bangalayo an kapan ba uteu samla nengkong ola pha ya kate ke bri bakan introduce wa yalade kate ke bri ru kalai tu bakade ke HR shania navan kate ke bri bat bentikina ya kata kala pha ru ya ka ID bat ka kerteng jong kata company hakaba katoi kata gade ke jing penbiet bat ke jing penget ke banengkong jong kate ke bri ya ute usamla ken mau ki paralok baya ki address ne kino ki ID pro omdan jing bansna da mono lada phingwat bati bnya shwa phimla ban penya pher kano ke badai bat kano ke babakla kumta wat jushana than tang ha kita ki ID klem na tip shai tikna nang taw kli ka na ka yo yaw number jungu kalai thu kalayo yaw number jungu na ka website www.upler.com bat kalong ka kontak yu day namar baka don ka offer extra income jungu ka ba om da don kam jungu ban yo ya kate ka income kata ka day ka jing penbiet ka ba pinlap ki don shibun ki offer ki bawan terwai pinga kum ki mobile phone ki tiar kitar ki bangi penan kam man keseng ki ba pen baka dor jungki kalong arpeu la na live pe waja Henry namar baka don ka offer nila pat pen yo satang kumba khat saw ne khat san haja ki briupat ha ka jing kemen ban yo tat do re ki ma ki barem do ki kloi ban le kat ya ke ki ba kita ki sela ki betha dei hang ne ka yalam no shakde ki jinja om tang ya ki tiar kitar Henry ki ba ki kali ne kino ki tiaru ki don ki offer ki bakum kita pin pe ki mar ki babha ki barem do Henry ka dor pat ka duna balai ka duna ka daw kolong ba ki to ki ba dan ki kali ki dei ki ba shutu kumta ki sadi tak do ki hang neru ka don ka jingma bagi to ki nang thet di ka bakum kite ki mar kin ngat ha ka ju ka jing pen sanja kum ka jing pen sanja ya kita ki nang tu ki nang lute nang ta ka ka baja hadin ba ketika brio ka depan keren syapang ketika offer menta kala terwapat saya ka part time job ka basup ha banyo kata kalong tang da ka ba klik ya kata ka link jungki ka badon Instagram sa follow ya kita ki blogger kin ai san peu tangka bat hadu san hajar tangka shisni kane ka de ki jing penbiet ka balai bun ki brio ha kine kisni kilang ki pisa namal ka jing bomyo ya ki kam gijam ki mare sharum shaneng banwat kam wajam kita girusni kisnu thu biang badai kene ke benta bat kalat ke babyang ma ban penbiet ban thame brio da ka baki dial ya ki number phone kat ka baki yo ki brio pat ha ka jing bom poi pakhat bat ka jing bom tip ha ba ka don ka kabu ka bokum kata ha padeng ka jing duk ka jing kerdu ka jing bom don kam don jam klem dati klem dawat nya shwai ki tenrai bat jinsha kila da kloi ban nyai ban sanya bat ban le kat yak ka ba kita kirusni ki patha
Dei hang ne kisah saya lam bakala bat ngat hage hukum kite ki jingjia. Shushu kate ge beriu galong mentip banu iya kata karkom trikam wahap ban klik ya lightly kiling ke bagila ai. Uteu semlaru ha ka jing bom tip ula le bat ngej kat ya ke ke bagi peta. Hadin katuk ne kanta ke ba ula klik ya kite keling. Kate ge beriu galong ba ula yo ban kamai hadu kha san hajar tangka. Kane geng ke jing penbit ke ba matam ke ba bon nang ni syatno. Uwei uban kanta ya ke pisa kamtam ke ba syuyo da ke basuk bat ke ba dairu da ki hajar tangka. Ngatarai wat mangama piru habang yo ya ke hukum kata ke pisa ngkloi ban kene ke ka. Harin makati ke beriu galala ban penbit ban pengej ya kite ke lightly ki jing penbit mendapat galong phah no ya obang account jungu syaka. Kenang bukan yo ban tenfano ya kate ke pisa. Mauru da ke komen ul ailut ya kita ki details syaka. Dei hakate ke klipmat kite girusnu lengba ki core ki bor pat ki start ke juk menta. Kisala ban sei ya kate ke pisa napoh ka account berjungu. Hagban kong trek ban itu usnul ran ubriu bal nang start udang syak ban biet hagi bakum kite ki jing penbit. Henry nama ka jing kren junga kabang omdon ubriu uban biang nu ubiang hawe mat uduna hawe lengba kata ka jing bakla habang ngasung thu hakawai kepo ngin salong ki papikir bat ki papet ngor bah bat ngasung thu ru hang ne dei tang te uwei Samla balangat hagi bakum kite ki jingjia. Henry ki adon sibun kilong kimi kilong kupa ikon Samla ki balangat hakum kite ki jingjia. Kadau kolong dei nama ka jing bom tip bat ka jing bom don ki babatai bat ki bapensha syapang kite ki banta. Kumta pan light na ki bakum kite ki jingjia. Tongin long ki Husiar bat ki bapet ngor phah. Wat kemen taho ya ki offer na ki give ki ba terwa yang ai pi hapo ki social media. Lani wat follow ne klik lumar ya ki no ki website link ki ba pim tip tikna. Wat install ya ki app ba phah ban install da ki beriu ki ba pim itu ha ki mobile phone jong pi. Nama pim la ban tip kita ki dus new ne ki hackers ki trick ki ba kumno ki la ban le ya pi. Kadu ka ai ke bangide ban kan mau kolong dalai le nimdei ban YouTube dan ban share ya kino information ki balong secret saki beriu ki bangim la ban itu kamtam ha social media laban kum ki bank details OTP ki pan card Aadhaar card ne kino ki documents ki balong kongsan kenang bangim la ban lai kum kite ki jingjia. Len ba kini ki jing tip ki bakhan ya ngangit kan long ke jing mentoi bat ke jing karku nagam ta jumpi baro ki ba page bat ki ba pediang eka. Kublai Shibun yang saya akan dapat hakui ke video.